ka lempung ngile kai football ya kabala tip kum ka first Dr. Jerins Memorial Football Tournament kabala penlong Hamadan Umden menta ka singi ka lai tari ukala lengkot kala poi sya ka bakut no ha ka ba ka tei ka lempung ka long kum shi benta ban penne pensa ya usnyang uben hei jong ulet Dr. Jerins ubala khlat no na ka slap per thei men Arsenal menshwa ha ka ba ulan no snyang shibon ki kam ha ka imlang ka salang bat ulet Dr. Jerins udairu Dr. Sumar Breu ubala bateng ya ka kam kum district medical health officer Haribhoi district hashwa bu un khlat no na ka ne ka slap per thei bat ula dairu uwei na ki Dr. Balayadan bentalang ban pendu ja ya ka jingpang nyang lengkot Henry hadien ba ula ai ka jing shakri ka babet ka babyang hakeleng ka benta jong ka ribhoi une urang ba ula khlat no na ka ne ka slap per thei man Arsenal menshwa shu Dr. Jerins udairu ukpa jong ba Meral Bonds ubadai MLA ka nongpo constituency bat haba phai pat shaka jing yakon final haka first Dr. Jerins Memorial Football Tournament ka kenhon jong ka umping thmai sports club kala long ka nongjob haka ba ka tei ka kenhon kala laban penlim no ya ka shaken sports club da arla shigol bat kala do ha katai ka lempung kala yo ban ra sendan ye ka song pisa ka balai pho hajar tengka rengkat ka trophy bat ka bawan baar kala yo ban ra ye ka song pisa ka baar pho hajar tengka rengkat ka trophy ya ka ne ka lempung ye le kai football jong ka first Dr. Jerins Memorial Football Tournament lawan ban penhap perdano da ukhun jong u ba Meral Bonds MLA ka nongpo ha ka jingi don lang uba balaji Rani MDC ka nongpo uba March Bonds uba de ukhon rangba jong udlet Dr. Jerins uba Benedict Mayong uba Tobias Sengkli President jong ka Umden Sports Club bat ki wei ki riu rangba jong ka tei ka than kalong ke jing sorong ya ka Chamri boy parok tui na ka benta ki mati ke wei lano senyang bat kawai ka basu tenat khamtam hangni hapo Umden area lane hapo right nong tulu kabau parar sengi ujit ya uwei na kinong chong senong jong kene ke senong uban but uban lek uban wan uban yarwai lang uban yasamit lang kau di just feel sim lihat just feel sim hiken mau kat ke jing kraw ke stature bedong parar sengi kiba bun kikam kiba bahau lale menok senyang kalau benda yang kijing sekri beli kum reunion udan ru ke bentah ki imlang ke salang ada sain pertaian ai jingmut ia ki babun ki political leaders of the language Mak, kau tahu ke? good Median. ready hai prong chom gi na galeri mo akarpan e pes section nam ta baro ki pajpa ki badan hapok kamadan ngau bha ban kendia kam sidin kendiat ban syong haki galeri